Trai, ma men ainguh ïa me ko Pa ha kane ka miet, kane ka por ko Trai, tap ïa nga nyngkong da ka snam jong me. Ïa nga ïa ka ïing ka sem jong nga ko Trai. Nga kyntang thymmai lade sha ka kam ka jong me ha kane ka por ko Pa. Jisu, nga aiti ha kane ka por, ïa kine ki por baroh kawei. Nga duwai na ka bynta i pynhun lang nongrum ko Pa, ba don ka jingshitom ha u ryndang bad mih khñiang shapoh ko Trai Jisu. Nga duwai ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Isynei ko Trai. Pynhun lang nongrum ha ka kyrteng u Jisu, pdiang ka jingpynkhiah ha kane ka por. Nga duwai ko Trai na ka bynta i rap bor lang bad ka ïing ka sem ka jong ngi baroh kawei ko Trai, men kyrkhu ïa i, ïa ka ïing ka sem ka jong ngi baroh kawei ko Trai, ïa ki bynta baroh jong ka jingim jong ngi men kyrkhu. Nga duwai ko Trai na ka bynta i para jong ngi ko Trai, i ba pat sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai Jisu, ba i don hapdeng ka jingshitom ko Trai. Kano kano ka jingpang kaba ban i para jong ngi, nga duwai ïa ka jingpynkhiah ka jong u Trai kane ka por, kane ka khyllipmat, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka snam jong me kan long ha ka met ka jong ngi ko Trai, ban ithuh ïa me, in pdiang ïa me ko Trai, in wad ïa me ko Trai. Ktah ïa i ban sngewthuh, ktah ïa i ban ithuh ïa me ko Pa. Nga duwai ko Jisu ko Pa, na ka bynta ko Jisu ko Pa, ka jingeh ko Trai kaba mad ha ka ïing ka sem ko Trai, ka jingtlot ban shakri ïa U Blei ko Trai. Nga duwai ka jingpynkhiah ha kane ka por ko Trai. Kano kano ka jingeh ko Trai, kam pher ka jingeh kaba khraw katno ko Trai, hynrei me kham khraw ma me ko Trai ban ïa ki jingeh. Me long U Blei halor jong kita ki jingeh ko Trai. Me kloi ko Trai ban pynmadan ïa ki lum ko Trai Jisu, haba ngi shaniah, ngi tylli, ngi ngeit tylli ha me ko Trai, ngin ïohi ïa ki lum la pynmadan noh ko Trai. Namar me long U Blei uba khraw ko Jisu ko Pa. Nga duwai namar ka jingkoit ka jingkhiah ïa ka ïing ka sem ko Trai, kiba donkam ka jingkoit ka jingkhiah ïa ka ïing ka sem. Nga duwai ki kam bah ki kam phylla ki jong me ko Pa. Nga duwai ko Trai Jisu ka jingduwai na ka bynta i khunruid ko Pa, ïa ba ki Trai ba ki ri ko Trai, kim don ka jingkohnguh, kam don kano kano ka jingpyndem ko Trai Jisu ko Trai. Kim treh ban wad ïa me ko Pa, men ktah ïa ka dohnud jong kine ki khunruid ko Trai, ba kin don ka dohnud kaba wad, kaba ïeit, kaba thrang, kaba sliang ïa me ko Pa. Kine kiba ha ïing ba ha sem ko Trai, kin ym ïaleh ïa kane ka thma ban pynbor ïa ki ko Trai. Kin dei tang ko Trai kin sngewthuh ba ki donkam ban wad ïa lade ka dohnud ka jong me ko Trai. Kin wad da ka dohnud baroh ïa me ko Pa. Kin rah ïa kine ki khunruid ha ka jingduwai ko Trai. Ka kam ka dei ka jong me ko Trai ban pynkylla ïa ka dohnud jong ki, ban pynphai ïa ka jingmut ka jong ki ko Trai. Nga duwai ko Jisu na ka bynta i hynmen jong ngi ko Trai, iba ko Trai ba im sngewbha bad ka pyrthei ko Trai Jisu. Nga duwai, nga wad hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, i dang don ha ka jingkoit ka jingkhiah, hynrei i pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei. Nga duwai ko Trai, ïa ine ruh men pynphai ka dohnud ka jong i ko Jisu. Don ryngkat ko Trai, nga duwai ko Trai Jisu ko Pa. Ko Trai nga duwai ba ine donkam shisha ba i ong ko Trai ba i duh kwah ban long briew bakhuid ko Trai, ban long ka briew kaba khuid, kaba sbun, kaba ïaishah. Nga duwai ko Jisu ko Trai, men ai bor ko Trai, men ai bor, men pynshait bor, men plie ka dohnud ka jong i, ka jingmut pyrkhat jong i, ka jingïohi, ka jingsngewthuh ka jong i, men plie ko Trai Jisu ko Pa, ban long ba ïaishah, ba sbun ko Trai, bad ban jan sha me ko Pa, ban don ka dohnud kaba ïeit ïa me nyngkong, kaba ïeit ïa me ko Pa. Kan kata kaei kaei baroh ko Pa kan kylla long ko Trai, in im bad me ko Pa. Namar me long U Blei, me la ai ka jingim ko Trai. In im bad me ko Jisu ko Trai, in pynsngewbha ïa me ko Trai. Men don ryngkat ko Trai Jisu, ngi ainguh, ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta ïa ki khun ko Trai ba kin lait na ka jingpang jingshitom ko Trai, ba donkam ban duwai na ka bynta ki khun. Nga duwai ka jingpynkhiah ko Trai, me la isynei, me la ki kam bah ko Pa. Nga duwai na ka bynta i Kong Pelsi Snaitang ko Trai Jisu, ba ki khun ki ksiew ko Trai ki jong i baroh, nga duwai ba men kyrkhu ïa ki, pynkhiah ïa ki, don ryngkat bad ki ko Trai, ri sumar ïada ïa ki, pyndonkam ïa ki, pynsleh ïa ki ko Trai. Kin ïeit, kin thrang, kin sliang ïa me ko Trai. O kin long kiba ïeit ïa me, kin long kiba ïeit ki briew ki jong me ko Trai. O kiba wad ïa ka dohnud ka jong me, kiba ai sha ka kam jong me, kiba leh ïa kaba bha na ïa ko Trai ki briew ki jong me ko Trai. Kaba don ka dohnud ko Trai kaba pyndem, kaba pynrit ko Trai Jisu ko Pa. Nga duwai na ka bynta ko Trai i John Kynsi ko Trai. O i John ko Trai Jisu ba don ko Trai ba ïoh ïa ka, ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah ko Trai, kumjuh ko Trai Jisu ban biang ka kam ka jam. Trai Jisu, Trai nga lah, nga duwai ko Pa, ba men pynai ka kam ka jam ba biang i John ko Trai, ba lah ban ïarap ha ïing ha sem ko Trai. Bad ruh ban jan sha me ko Trai, men kyrkhu ko Trai ka kam ka jam, kano kano ka jingdonkam kaba dei ka kam ka jam, men plie ka jingkhang ko Trai, bad men ai ka kam kaba bha tam ko Trai Jisu, ba in ïoh ban ïarap ko Trai ha ïing ha sem, in jan ruh sha me, in ïeit in thrang in sliang ïa me, men ai ka met kaba koit kaba khiah kaba pura ko Pa. Nga duwai ko Trai Jisu ko Pa na ka bynta ko Trai Jisu kiba donkam ka jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem, ki khun ki kti ko Trai, kumba long kiwei Trai, kin ym ïanujor ïa lade bad kiwei ko Trai, kin ym ïanujor ki khun la jong, ki bahim basem la jong bad kiwei ki briew, bad ki basa marjan ko Trai. Ngi don la i jong i jong i jinglah, ngi don la i jong i jong i jingtip, i jingnang, i jingsngewthuh, i jingduna, i jingbakla ko Trai. Ai kin sngewthuh ïa kata ko Pa, ka dei tang ba kin im ban pynsngewbha ïa me ko Pa, bad kin im ïa kaei ba ki lah ba ki don ko Trai Jisu. Ktah ïa ki, kyrkhu ïa ki, pynshait bor ïa ki Trai, plie ka khmat ki jong ki ko Trai, ba kin ïohi ko Trai Jisu ko Pa, ba kim donkam ban ïanujor bad no bad no. Ma ki ki long kiba, ma ki ruh ko Trai, ma ki hi ko Trai ki long kiba phylla, ma ki ko Trai ki long kiba la kyrkhu ko Pa. Khlem da ïanujor bad no bad no, kin tip ïa kane ka jingshisha ba ki long kiba la kyrkhu, ki long kiba ïeit ïa ki jong me ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta ko Trai Bridget Syiemiong ko Trai, ba don hapdeng ka jingpangsuk ko Trai Jisu. Nga duwai ko Trai Jisu ba in long ruh khynnah ba tip sngi ko Trai. Ha kajuh ka por ba lah ban leh bha ka exam ko Trai. Nga duwai ki kam bah ki kam phylla ki jong me ko Trai Jisu, ka jingpynkhiah kan long ka met ka jong i, ka jingsuk kan duh kan dam ko Trai. Ba i lah ban pass ha ka exam, in ïoh mad ka jingkyrkhu ko Trai. Nga duwai mynta Mary Hun ruh ko Trai Jisu ba don maw khlai, nga duwai ko Trai ka jingsat rha baroh kawei ka kpoh, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Ha ka jing Mary Hun. Mary Hun, ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ha ka kyrteng u Jisu kita ki maw kin um noh kumne hi. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu kita ki jingsat rha baroh ka kyrteng u Jisu kin duh kin dam noh kumne hi. Ha ka kyrteng u Jisu nga duwai na ka bynta i pa jong i Chesterfield Nengnong ko Trai. In lait na kaba dih ko Trai, ba in sngewthuh ïa ka jingïeit jong me, in sngewthuh ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Trai isynei Bah Chesterfield Nengnong ko Trai. Ktah i, pynkhiah i, don ryngkat bad i. Shna thymmai ka jingim jong i ko Pa. Nga duwai na ka bynta i Bansharai Syiemiong ko Trai. Trai ba in lait na kaba dih buaid ko Trai, ba in phai sha me ko Trai Jisu, in lait na ki paralok kiba sniew ko Trai. Bad in im bha ka kam ka jam ko Trai Jisu. Nga duwai ko Trai na ka bynta ka ïing ka jong i baroh kawei ko Pa. Khamtam ko Trai Jisu na ka bynta i Bansharai Syiemiong ko Pa. Pynkylla ïa ka dohnud, ka jingmut jingpyrkhat jong i, ka jingim jong i, pynkylla na dong sha dong ko Trai Jisu. Pyllait na ki briew kiba sniew, pyllait na ki paralok ki bym dei ko Trai. Sneng ko Trai, ki riew bymman, ki riew shun ko Trai. Ba kin ym ïoh shisha ban ïa don paralok, ban ïa don bynta bad i ko Trai. Men khang ïa ka kjat jong ki briew ki bym dei ban ïa don ka jingim jong i. Pynkylla pynphai ko Trai Jisu. Nga duwai Femina Pohrem ko Pa, ba don hapdeng ka jingshitom ko Pa, ngam tip ka jingpang kaba kumno. Hynrei ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai ka jingpynkhiah na ka por pdiang ka jingpynkhiah. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai na ka bynta ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta ka jingpyndap jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Pyndap ko Pa i da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Pa. Trai pyndap i ko Trai. Nga duwai na ka bynta i Banlamphrang Nongrum ko Trai, ba don hapdeng ka jingshitom shapoh ryndang ko Pa. Nga duwai kaba long prum, ka jingdap lyer ka kpoh. Nga duwai ko Trai Jisu ïa ka ïing ka sem jong i ko Pa, bad ïa i baroh kawei ka jingpynkhiah ko Trai Jisu. I Banlamphrang Nongrum bad ka ïing ka sem baroh, men kyrkhu, men pynkhiah, men don ryngkat, men ai ka jingdonkam ka jong ki, men pyndap kaba man la ka khyllipmat ko Trai. Men kyrkhu ïa ki ko Pa. Men ai ka dohnud kaba wad kaba ïeit sheptieng ïa me ko Pa. Nga duwai na bynta ko Trai kiba donkam ban duwai bynta ki khun ko Pa Jisu ba kin ïeit ïa me ko Pa. Nga duwai ki khun ki kti jong ki kiba donkam shisha ban ïoh ïa kata ka jingïeit. Nga duwai ko Trai men ktah ïa ki khun jong kita ko Trai kiba donkam shisha. Nga duwai ki kam bah ki kam phylla ki jong me ko Pa. Leh ki kam bah, leh ki kam phylla ko Pa. Trai Jisu nga duwai ko Trai Jisu. Nga duwai na ka bynta kine ko Pa kiba donkam ban lait na ka jingshah teh mraw ha ka pop ko Pa. Ka pop ko Trai Jisu, me long U Blei ba ïeit palat ïa ki nongpop, me isih ka pop ko Pa. Ka dei tang kawei ka buit kaba rieh ka long ba ko Trai ba kin phet na kata ko Trai. Kin ym donkam re ban ïaleh ïa ka pop ko Pa, namar kin ym lah ko Trai. Kin donkam tang ban shu kyntait beit ïa ka bym dei ko Trai, kum u Joseph u kyntait ko Trai. U wat u ïeh noh wat ïa la ka jaiñkup ko Trai Jisu. Trai kin long kajuh ka jinglong ko Pa, kin shu kyntait beit ïa ka bym dei ko Pa, ba kin phet na ka bym dei ko Trai. Kin ym leit tur sha kata ko Trai. Namar kum ki briew ngin ym lah ban ïeng ko Trai. Ngi kyllon ba ngi hap bunsien ko Trai. Ai kin sngewthuh ïa ka buit ba rieh ko Pa. Ba ki donkam ban shu ong em ïa ka bym dei ko Trai. Bad kin phet na ka bym dei ko Trai. Jisu don ryngkat iwei pa iwei ba donkam shisha kane ka jingduwai. Kiba donkam shisha ka jingpynkhiah, ka jingsnei, ka jingkylla bamut, ka jingtrai ha kano kano ka bynta jong ka jingdonkam ka jingim jong ki ko Pa. Ka la ban dei ka met ka mynsiem ko Trai. Jubab ka jingduwai jong ki ko Pa. Ngi ainguh, ngi sngewnguh ïa me ko Trai. Ha ka kyrteng u Jisu ngi duwai ngi pan kine baroh. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.